Kasyat la kempong ne kasyat ra kentei kaba arsni jong karait nong tung kaba hapapo jong kahima khairim kalakut no haga arpo artarik uyayong arajar arpo lai hapdeng kajing don lang usim kena kahima khairim bat ki bakrau batri haga ne kajing syat kaba shisin shisnam haga shnong umman kabadang hapapo kablok tu. Haba batai syapang kasyat la kempong upaim niwel syadam ulaong bayakane kasyat latip kum kasyat ra kentei kajingmut kane kasyat hakapor hindai kalong baki basyat daitang ki samla bat om sya'ru bakinya syat lang lada dei syikur ne kemekha namar hakane kasyat ki samla lada ki syat lang arsngi daki layamon ki alam syalaying banyakran arliangkur banyapoy syaka kentiu kurim. Usim karait nong tung lakran syai ru bayakata klam la su ban henrei kane kaba kile menta kalong ban penne pensa ya kariti dustur bat kibasyat lasya ya baro samla bat temen lasya bane shimbenta na baro kipaiba nong song snong karait nong tung. Ka nangkong anya tu yepi aga kerteng bapura jonga ngadei mi will shut up usim jong karai nangtung kasyar la kampong kabangi khot haga kti nangtung kadei ka jing shat tanrai jong i ki nangtung nadu kulong kuma ndai thai nadu long perthei man perthei wat nadu ipor basan syar kaskar pareng ngi don kane ka jing shat la kampong kabangi syai pelong man kasnem haman lagi sinong bat kajer kom shat mandai kalong ngiseng nong rim yaka da kata kabangi rep nong bara khanrau chitnem nalakut ka snem nala poi bo kata yo khadu bonai mat ne ta yo menkong april mandai ngisai pelong da kabangi yo kaseng kadang dang mirip nong bara khanrau jene ka syat nang tung syat la kampong sipor haga jing sisa kalamun bandu banja no tenre nadu ba karai kalajit yang aku musim ngalapen im ya kane kajing syat man lau snem dei tang ha kane snem corona bagi ong covid-19 ngi haban sangai arsnem namar bagam sya kasorkar te menta ngi yo kalat ban syat biang na kane ngin pelong be man la kasnem ha kajing temu jong karai di borogawe bat khamtam kajing temu jong usim jong karai kum nong yalam kabaha bangila ban penim ya gariti kedustur kata ka culture ka bagi ong kabamut ngakwa hi kawei kajing temu kalong ban penne pensa ya gariti kedustur ubarim ubaja unyi ukong ubalabu ubalasat ya ka ngimdei ban pendu kabaar kajing kwa kajing terang jonga hakabangila ban pelong ya kum kane kajing shan kabaar kalong kanyakwa ba ya ka jinglong ka wei ka jinglong shitli jong ki kun ki hajar upai benriu jong karai nang tung jong ka jai benriu nang tung wat ki wei ki jai benriu ki ba wan hir wan hap ki ba wan chong chonong hapur hapo upur usam jong karai ni priang sngabhaya ki mat ngi nyeu hi ki kum ki nung tung te ka jing pelong ya ka ne ka jing shat ha ka jing thumu ka bazar ka jong ha hi kalong ngakwa bandon ka we ka jing yel tli ngbat nga syem banadu bangila ban pelong ya ka ne ka jing shat baro ki jai benriu nung tung ngi kemen ngi snubha bat ki wei ki jai benriu ki badon hapo ke area jong ka de ka rai nang tung ru ki yawan ya ka ban ya simben talem cubu kum ki karbi ki mikir mansua ka bagi khot ki karbi menta kineru ki yawan ya simben ta
kila lungru kiwan ya simbenta bat kiwe kira kima kibada bar haba ki kwa banwan ngi perang snyo bahaya ki ka manangkong kumangaong ban pene pensa ya gariti gurukur ka baar ka jingi long ka we ka jingi long sitli abangi pelong ya ka de jing shat ngiyo ya ka jing long ang sitli ya ka ne ka jing shat ngi pelong ya ka man lo snem bat ha ka ne ka jing shat ngim dala su ban penbiang ya katakan yam gurukom te nrei ha ka sngi ka basdang ban shat ngi penyang ya utai dingrong bangi khot ngi penyang apa deng bat ngi pelong ka jing shat boro sudong jong u bat hang te don kita gi kemproi ka ba ki ba don jing mot kum ki khana samla chanrang ke te ka don ka te ka ru ka bangi khot ka ktin nang tung ka tharu ka ba mot ka jing yelong ka we sitali haneng jong ka te ka don ka thabali kita bali ki ba her ki ba ki ba mut ki semma ki khana sambala hakli utai udingrong ki don samut ki kentei ki bangi khat ki la subon bat hakli du ngibu da urinyau ka ba mut usim rinyau ngi ong ukli do jong ka de ka jai benri nung tung jongi ude usim bat hapo usim idon kibasan bat usim bat kibasan kibasim khia ban pelong ya kanela kampong man lau snem te naga banta kala kampong ngam don sibun ke jing batai te saka pat kap ke ba phikwa ban keli pin keli nga te pa in khila ban batai ni ke jingmut ka bajli shapang ka ne ka shat la kampong ka dei nak banta ka ka ne ka thau ye ka ne ka jisha kubla sibun o mandai o manthai habau pelong ya kaneka chat la kampong ki khot ka chat ra kentei ngi ya chat baror sngi nadu ka sngi ka basdang bat ka baar khap chenrang khap kentei kitu ki badon ki bayadei ka sartap ka sarbi nadu ka por ba chat ki da ka keli phijai ayu phikur ayu yo dei khon yo dei mai kha yo dei kur nrei kim sha ban ya chat lang la de kur la de mai khatrai la de khon kumta kim sha ha kane ka chat la kampong hi ar sngi ula ya chat dala jemit pan kitu ki balaya mon ki balaya don jing in nang ne na chat la kampong kila penkit kata ki jan ki nep ki sengkli ke bangi ong ban ya le phai saying bandala poi haying ki ya kandu ya ki bahaying basem ki kimi ki pa ki long kenyi na baro arliang ki penbek ya ka chong kha ka chong man bat teng hab ki don ka jing bakla ban chat ki tu ki bala don ka jing ya i ka jing ya de man chua la da ka tu ka kan thei kala ba kala ya la ya chat bat wei pat ki ya per jing mon no ki ya prano tenrei ka ba ka jing thumu ya ba ong ka chat ra kan thei ka ba bo nang ne hi ki ndala kot ka sal kampong ki la ya poi kha sindan kedai kata te pa im khandiat nalor kane ka jing kane ka shat la kampong ka jing ne nem kane ka right nong tung tang don em sa ki be la ki kubla jibon ha ka rai nang tung ka jai benri nang tung ka don ka kersor sibun teli ki item wei kane ka shat la kampong ka baar ka shat white na ka nang ta ka shat mesti ru ka don nang ta kata ka shat perdi ru ka don mendai ndai menta ngimla penyeng pen kisu namar ki pelong lagi tu kitrajing ka don ru kata ka shu kru shat krut ka ka krut sing ki ong ngidon kita ki jing shat tan rai hapo ka jai benriu nang tung hapo ka rai nang tung kajing penlong ya kane ka shat kala long ru ban wan ra e kajing ya jan baro ki jai benri hapo ka rai nong tung bat ya kane ki penpau ha kajing wan ni sim bentalang ha ka shat la kampong ki khasi ki karbi ki tiwa bat ki we ru ki jai benri ki badon hapo ka rai nong tung
batla sya'ru wat na syabar karan ladadon kibawan isim benta. Te ba ngan chuye thu epi kani gade ka sen ka badeng ko wan te lingba ki perlok ba nyayem lang salang bang ya don lang baro cikata kino ki kam mah kum ki kanja ki kino ki kam kan long te kitip bang bat kum Presiden juga Meklea Karbi Cultural Society ngade u Presiden juga Meklea Karbi Cultural Society kupta kela khot yanga long bonwan yeshim talang wala danga don hapring ka jingbun kam ngibun bah gane ka por ngiru ade ka por knia rengkeu suaban reban riang te gade ka por bangi knia rengkeu minta singir ngidon kumtahi kum kini ki kenca festival minin rungidon nrai long daka jingsung kumen mo marsenjo sngeu ba ngidang don kata ka jingya ek lane ka jingya tiplang nama kumtang nga ino sitai nga wano sene namar nga kwa bagari boy jungi kadon sibun ba ki culture mo wat ka jai benro wat apren ki boy jungi ngidon man lagi sunong rungidon halah laki culture mo ka bong ki deity mo kani nga kwa pan syai mo ba nagamenta chimet ne chunga ngadang wan poi tang menta bat kaya pher kini ki jai benru karbi jungi ku badon chene bat ka jungi sete long gadon ka jingi pher ba hang ni te ya im ya salang te ka katu tengam tiup ei ni ke badon shabhoi chatai hangne ro ade ka bhoi ken namar kadai ga raj yo tama te naka liang chunga hi ga de ka sin ko banang ko. In according to from us, we the Tiwa Cultural Committee, we always used to live in peace and harmony with this in Nungtung area. So we also in a part of Nungtung. So this cultural program always we used to come always when the cultural troops of this right Nungtung and all also in Karbi tribe and in Khasi, we the Tiwa always we used to perform. That our society and every other society that we live is in peace and harmony, so that always we are introducing and we are providing our culture so that everyone can know that this community of Tiwa is known for all of this right Nungtung and of these areas. So that's why we always come with peaceful regarding we are staying in this border. So this is our nearby and we are under the Nungtung area. So we from the village of Umhi we are coming to perform the cultural program so that we also in a part of this Nungtung area. So that's why we also openly come and perform that we also in a part of this area. So that's why we are coming. And so in any other committee also we used to go in Karbi Youth Festival also we used to perform, and in Khasi and now in right Nungtung on this occasion we are coming to perform this our traditional dress and our culture and our what we have in the folk dance. So we are on that by this purpose we are adding so all of those who are watching of this Riboy News, so we are asking for our tribe to be enrolled in our society, that we may be in the part of this area, so that through this media we also are asking that this Tiwa, we want this Tiwa tribe to be known for all the world and for the Meghalaya and Assam too. We are in the borders. That's why we are in a peace and harmony. So that's why we came to perform that. We are in brotherhood living. Hakini ki arsngi ki balawan banishim benta ban peni yala ka riti ka dustur ki long kasat kharwang kasat kenru kasat pada kasat kicai benriu Karbi katkum kariti dustur kasat kicai benriu Tiwa kum kasat mait thruwa wanswa bat ke bakongsan kade kasat lakhempong da ka basat saudong yau knong balathung rengkat kale niam.